Kipulit kecela haka step sisa zan kila yo ban kam haduh prangut kibriu kiba suba donkti ka jing thombor haka next ti thodieng hai Ichamati ka balapoi haduh pot ba wait khot jong ka kia hiu ladu la ka jingim haba kran ba kilap thai khobor umenti ka kampoi yang kecela ba la kampoi ulo ong ba yikte kibriu kipulit kila kam haka por lai biji mestem ban penjajai halo kate ke jingja umentri bloi thu bana pra company ki bor para jong ka sokar padang ar company ki lada ban poi susu ulo ong pat haduh menta ulai I ba kampat don kam than banda kerpat ki bor sipai na ka benta ban tela kam yakate ke huri hura hagani ka singi umentri ulai kenduru yakinoi lam sinong ka bri new trap jong ka sor bat khapsar ringkat ke jinon lang ka dc ka is ka sales ban yakran sani ba na ka benta ban penne ya ka song suk song san ha ka jela gindan kam ji trelang jong ginong sok snong kerang ba snong ba hagane ka por le ka bakum kanne ka ba exam na ka mandi kan sedang class 12 but kita kene south trip kan sedang ka SSLC ba ni kwa ba ka jing song sok song ngan kanwan ka ba ka ngalabas tayo ki ya ki a ki ba balay ka jia kumno ka jia banwat ka terai jok ka jia ngila thung da ka magistrate inquiry ka ban kle dai kong Mona Lisa lakyang ADM but ya kibriu ki badon kti katung FIR ka bakila file ngut lakem lut but iwe bala identify dai OC au in charge hangte yau ta lakem long thangut ki bala kem menta but ka jing tokit kadang ya laran mano ki ba nalor kita ki badon kti te ka ka ain kan le ya ka berenkam ta kabalai ka ba ni nak liang jengi sai sin biang ni kwa ba ka ji sok suk san ba ni nak liang sukat kat ka ba de ban le ngin le ya ka badang kam ka jingkluma ka blami ka san ne ka sisa jan halang sning bat yodo kilapoi haduh upot ba wei rangba blatip kerteng kum urup chan dewan arpnais nam kerta ladu ijingem kat bakhandai ngut ki pat kilam sa kalkum khobor na ki pulit lai thu ba ki baman saw ka te jingja ka dei na ka jing sadung bat ya baro ki balaman saw la penkit no civil hospital halor ka ni umentri kampo yang ka jala ba lak men boy lo ong ba haduh menta kim pala banteb ya ka te jingja yodo ka don jidai ni em bat ka jingja ha Ichamati ulo ong ru ban penne ya ka songsuk chongsan la penjari biang da ka korpiu ha ki te ki jaka kidon ki sporadic incidents but ke bangim tip kila de ki ba ya de bat kanene ki bam ya de ba kila jia ba iwe mesempero ilayat den takadaw ngin naglang jingim ko ban sim chance ya kano tingila impose biang ya ka curfew ha ki area ka bahapa po ka lumding police station bat kumjo ka sadar police station